ïa kane ka jingeh. Ka seng saiñ hima jong ka United Democratic Party kaba long ka seng ïasynrop bad ka seng NPP kaba la lam khmat da ka sorkar MDA ka la pynpaw ïa ka jingbym sngewhun satia halor ka sienjam treikam ba la shim da ka sorkar Meghalaya ban bud dien ïa ka jingjia ha Mukroh. U Working President ka UDP u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka rukom bud dien ba la leh da ka sorkar jylla ka long kaba la shu leh tang dep bad ba kaei kaba la dep ban leh haduh mynta ruh ka long kaba rit eh bad i kumba ka sorkar kam da shim khia than ïa kane ka kam haduh katta katta. U la pynpaw ba ka seng jong u kam don bor ban ïaleh ei ei wat la ka don lang ha ka sorkar ba la lam khmat da ka NPP. Whatever has been done so far is something so trivial, so inconsequential, that it does not seem like the government is really pushing and putting its foot down on the Mukroh incident. We have people in office, but they are not in power. They are in office, not in power. U Working President ka